Kohan men kopara kajeng im Kristen kajeng ngabat kajeng pi kakot yang iken bangin ai sakhi bangin long kita kisakhi ya utrai hi dalade lengba kajeng im kajeng ngabat kajeng pi lengba kiktin ki bangi kran lengba ki kam ki bangi le ngidai ban ai sakhi ngidai ban yang sakhi ya ke gospel kajeng utrai Dain mata kedau ha kena kesngi kumbang ilios ngeu na gospel ke bautrai Ukraine ukhot yang iken ban le ban pensisha ya kata bangilong kisaki ha bangi kran sepang kan kapang ban long kisaki ngi ha ban keli lade marwe yolese kan ke jingkeli hato manga hato mapi kum Kristen kum ke Kristen ngi la yang saki nem ngi la ai saki nem yau trai sha kena ke perthai lada mangama pi kum kita ki khun ki jong blai kum kita ki breu ki balayo ya kena ke jing im ya kena ke jing ngej lada ngi ai sakhi dashisha lengba ki ktin lengba ki kam lengba ki jing le ki jing ong ki jingi klempap ka perthai barakawai kanjin dala pediang yau kris kanjin dala pediang ya ke gospel kinjin dala long ki Kristen balai kaniam Kristen jungi menta kadang hiar bun yolese kipat Kristen jungi ki ino ya kabalang bun kipat Kristen jungi ki jungaino naublay ki jungaino na kabalang ki imno ka jung im kabalingkar de yolese namar ba mangaban mapi ngimsem la long kita ki sakhi ngimsem la yang sakhi kumbau trahi ula kwa kumbau terahi ula khot yangi neu dawa yangi balong ki sakhi ngidei ban ai sakhi ngidei balong kini sakhi yau terai hamman kapor hamman ka khlemat jong ka jing em ga jungi om dei tang ha kapor banga kemen om dei tang ha kapor banga ngabit ngabiang ngahun balong ne ban ai sakhi ya ka gospel henry habaro kipor ladang adon happening ga jing ga jing jinjar ladang adon hapedeng ke jing pang ne ke jing sitom ladang adon hapedeng ke jing duk ne ke jing kerdo ngadai ban yeng sakhi ngadai ban ai sakhi ya ke gospel ke jong trai kabamut ngadai ban le bha ke jing em jonga kadla kadiai hamman kasngi hamman kapor hamman ke klemat jong ke jing em jonga kum Kristen kane kaba ngiduna hakine kisngi kum ke Kristen nai pej ya ki wei pat ki jaj benreu nai pej ha ki wei pat ki chaka pej ha po gari ka raj ke junga ke jungpi pej ha po ka chnong ka thau ka junga ke jungpi pej ha ke chaka ke bapidan ha ka ying ka sem ke jungpi ha to si sha mangi ha po ka ying ka sem ngi ai sakhi yo trai ngi long sakhi si sha na ka ban tau trai ha ki wei pat yo le se mangi ko han men ko para ngim sem la long kita ki sakhi ki basisha nagbanta ga gospel lengba ka jing im lengba ka jing le lengba ki tin ki kam ki ba ngi kren ko han men ko para habangi kren chapang ka jing long sakhi ngi hab le se ban pusan kum ka jing im jong ki apostol ha ka to ko por jong Jisu maki ki apostol jong Jisu kat bau Jisu dang don rengkat bat ki yang sakhi namar ba kidan haga jingsuk haga jingkemen namar bautrai usan ran lembat ki hanreng yo i haga kelmat ka bautrai u yo mat yakete ke jingsa kam ne ke jingsa chitom u Petrus u len yo Jisu ni yo i u Judas u di yo Jisu bar habau Jisu la sha ya ke jingsa chitom bar ke jingyap habala tebe yo Jisu ki apostol ki petno na kata ke jinglong apostol ke jungki na kata ke jinglong sanran ke jungki ki ri yelade namar ba kim kiting ya kito ki nong peniap yo Jisu kimla balong ki sakhi yaw trai ha kato ke khlemat badon ki napreng ki apostol ki sanran ke jungu ke lej phai sala ka jong ke jing em barem jungki kaneng yo i ha ke jing em jong ki apostol hakajing im jong kisan ran jong Jisu yole si mangama pi ngilong hakanay korkom ko hanmen ko para
kat bang ngi suk ka jing em kat bang ngi dap ngi biang ha ka jing em ngi yeng sakhi hanrei ha ka kelmat ka ba ngi yo mat ka jing e ka jing jinjar ngi yo mat ka ta ka jing sitom ha ka jing em ngi klet no bang ngi long ke kristan ngi ha jaka ban ai sakhi yo trai ngi di yo trai ngi len yo trai ba ngi phadri na kata ka jing long sakhi ka ba utrai ukwa yang ngi ban long hanrei utrai unang yai pen kan mau yang abade pi wala da kataru ukhot yang ngi upen sngai yang ngi leng ba ka gospel ba menta ka sngi uang ba nga ngan pha ya pi unong pet ngan nga ngan pha ya pi unong ai bor unong krishan hanrei ukhot kan yang ngi ba mangi ngi dei ban IT yala de bangi dei ban khot yau ta unong ai bor unong pen ngan yang ngi ho yo le si ko men ko para habangi yo mat ya kijing jar ngidu jing kermen ngis ngau ban i no yo trai ngis ngau ban pet no no trai ngis ngau ban ong yila de bangam la balong utaw sakhi nak ban ta jungu henry utrai ko de pi nga ngan pha ya pi yaw taw nong tengan nga ngan pha ya pi uta unong shenshar unong sharai unong krishan ya pi IT yila de hau khot ya u den mata kadau ko hanmen ko para utrai kumbal akular haki apostol ge jungu haki senran ge jungu bawon pha one umen sem bakhoj ngiru ken ngi dei ban pediang yaune umen sem bakhoj jong utrai ladangi pediang ladangi IT lade how men sem bakhoj ladangi duai man kasngi how men sem bakhoj klempep umen sem bakhoj jong utrai unwan shong rengkat ban ngi bat ngin la balong kisakhi ge jong utrai hamman kapor hamman ke klemat hamman ke jaka ke ba ngidon den mata kedau ko hanmen ko para hagan ke sngi token ngilong sisa kita ki bru ki ba pediang yau trai ngilong kita ki bru ki ba IT la de hau trai khnang bau trai un pha utau men sem bakhoj ha pedeng jungi umen sem bakhoj uba pan selurengi umen sem bakhoj uba patengan yengi umen sem bakhoj uban sarai yengi bad uban ai borengi balong kisakhi ki basisha ha ka perthei khnang ba ka perthei borokawai kan yo i bau trai shisha u im ha ka jing im jungi bau trai shisha u im ha ka yinga sem ga jungi ha ka shinong ga thau ha ka balang ga jungi ngini duai nag banta kine gi jungi ei ha kene ka mas ka bakhoj